U MLA ka Mawsynram u Bah Ollan Singh Sun u la pynbna ba ka jingshna ïa ka Rain Museum ba nyngkong duh ha ka pyrthei ha ka shnong Mawsynram kan sa sdang noh shen tang mar ïakut kane ka aïom lyiur. U la ïathuh ba ïa ka tender ban aiti ïa ka jingpyntrei la dep ban pyllait paidbah bad ka jingbishar ïa ki kot ki sla ka dang ïaid shakhmat. Da ka jingthmu ban khring ïa ki nongjngohkai sha kane ka jaka kaba jur slap tam ha ka pyrthei. Kane ka museum kan pyni ïa ka jingriewspah jong ka mariang bad ki riti ki dustur ha ka jylla Meghalaya. Une u MLA u la kren ruh halor ka jinglong jingman jong ki surok ha kane ka thaiñ, ha kaba u la ong ba ka jingpyntrei ban pynbha ïa ki surok ka la ïaid shait shait bad kin dang don shuh shuh ki skhim ba thymmai na ka bynta ban pyntrei ïa ki surok khnang ba kan pynsuk bad poi sha katei ka jaka. The Rain Museum, the tender was allotted and the work was allotted and the amount is approximately 27 crores and once this infrastructure at the Rain Museum is completed, I think it is a source of attraction to many national and international tourists to flow to Mawsynram. I am hopeful that Mawsynram, since it is the wettest place on earth, forgetting about this year's less rainfall. San ngut ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth